Den gong shap mai komle pi iwi pui hakan ka por ka bamanta lengba jong ka ka channel ka jonga. Hoi perlok. Laslem. Yol esela kamslem bangim nia yo banya kendu syu lengba jong ka channel ka jonga. Hakabanya thu khana hanlan lane hakabanya pensai banyakan bat pi lengba jong ka channel. Hoi bun na preng pi perlok. Pila sngolunga. Pila sngol pisa. Bat dondur na preng pi kibala tek singa balai badan amdan kubor syu ne balai pim pemi kubor syu menta andre mentang ngiyai up ya ki kubor ki jukpi hoi nga sutrat bahaya ban yu sngo kum kita ki komen lane kum kita ki jing keren ki jukpi lengba jonga te hoi haka ching imbri porlok ngong ya pi hoi kadon pe kadika mo haka ching imbri barbor kadon ni kadika jing mo kajing pang lane kajing storm lane kata kajing sem jing e lane kajing sem jenjar lane ki bun gini ki ding ki la panong ki ding pengkeang lane ki jing e ki bahar kom ki bawan haka jing menjengap pi te hoj perlok bi je nga ai kubli ya pi kerpang kerpang namar ba pila hoj yo le se hoj don na pleng pi ki ba juik ki ba ju skutan ha ban pe ya gini ki video jenga pila ju snulenga bat pia ju la sngo pisangan permop ya pi na gliang ga jonga perlok bi je jonga kan ki porom ta te yana perlok menta nga kwa ya kaban ya tu kana yapi bat lani nga kwa hiru ya kaban persai ban keren menong halor kamat kajura ya kaban yadei bat ka voice of the people party namar ba parok ye nga ju skotrat ba ban penmi ki video siapang ka voice of the people party lada ka voice of the people party kam penmi kubor henre na kaliang ka junga ro ka jingthut namar balai namar ba ka jingit ka junga ya ka voice of the people party ka long kum ka wa duit ka baya jai jai ngien pangen te nitin te de lor ta nongrim perlok bi ye jonga kan ka por ka bamenta te yana perlok bi yenta ka e ka banga kwa ban keren ha kan ka por ka bamenta ka long ba nga ai khubli kerpang nga mo nga ai khubli kerpang ya iba powel soklet iba ladangam bakala na ka mau that rasan constituency hoi perlu je hak election embassy ke bala dem dei kitu ki ba enjoy hak ka one day ka one night hakum gini ki por yole se ki jata yole se ki kenja te nagaliang jugi nong but jong ka voice of the people party jar ki bala yo hak jingjom dei hakum kini ki por kidon kata ka jingkermen kidon kata ka jingkemen namar balai namar baka jing skausi namar wa ka jing tristom ngong yepi ka jing tristom ngong yepi ka jing tristom sa kata ka jing tristom